Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Hinyautrep Border Disputed Redressal Forum balalam khmat do chairman uba chandami sungo bat uba thmulangki sayu haka arpanyautrek ukalalingkot arajarapsan kala IT da kajingtho au Deputy Commissioner Jongka West Jaintia Hills District uba B Asolia da kajingkarpat ban penne ya kasyongsok syongsan ha kisinong ki bahab hagathan block 1 ka forum ka penpau bahaka election baladep ki jidon ki jingsha maham bat ki jing penting pensmit bat ka jingsha pendik ha kalet kawan jong ki khasi penar ki pasyong basa ha kanikathan da ki kenhon jong ka weipat ka jai penriu kumta ka forum ka kerpat yo Deputy Commissioner ba unshim khia ban ya keren bat u Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong District ban penne pensa ya syongsok syongsan khanang bagan omdon shu ka jing penting pensmit bat ka jingsha penthod jing penwit ha kalet kawan jong ki khasi penar ha ka jing penlong ya ka election MDC sya ka Jaintia Hills Autonomous District Council Hinyautrep Border Dispute Redressal Forum HBDRF nilai ke nega jingtho le nega representation aga jing mut ke jungi nyimut ban ya kendu bek bat di Deputy Commissioner Henry ya jing tip ba imla ban don mentah office tene kaliang jungi nilai ya kendu nilai ya keren bat ni airu ya ke nega jingtho syai Additional Deputy Commissioner CV Lingdo haga jing ide bat ka subject nani ka phang haga ban wanra ya ka chongsuk ka chongsang ha ki jaka khaput bat ki banta jong ka block 1 haga jing ide bat ka nega election MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kat kum ka jing lab bat ka jing shem ka jungi haki por bat ki snem ki beledep jan haman la ki election ki kenhun na ki weipat ki jai benriu ki ju maham ki ju penting pen smich ya ki paradok parsenam jungi khasi penar ki besyong ki pasa haki thain block 1 bat ki khangru yiki ban lek ban wan sepok Meghalaya da ka basuba ba kin lek thepwood lane kin lek ichi benta haki election ki badon sene sepok Meghalaya te na ka benta ban maintain ya kata ka law and order lane ya kata ka chongsuk chongsang ngi man ta ka sngi lek ai ka diging tho bat ngi kerpadru ya u Deputy Commissioner ban ya kren bat ki ban ka liang jongka Assam West Karbi Anglong DC jong West Karbi Anglong na ka benta ban penek pensa ka chongsuk chongsang bat makan omdon ru kano ke jing penting pensmich lane ka jing khang ya ki briu jungi ka jing penthot ya ki briu jungi ha ka lek ka wan ke jungki chene sport Meghalaya ha ka ne ka por election bat kumju ha ka sngi thepwood ka ban salong ha ka arpe waiterik February 2000 arpe sang